awan tempat nagalang kinohika ini burung kata kadai ka basay par kadawi ka ba kadingwan duni hane wibo ka banengkong kadai ba yuan kerjaan kinohika Kelawan kerpat ini bakalan ke kabinet angkai nagalang duniru nginelong disiplin mana si mentalang ba inohika hari gipun bat kijimat jing dua kijong ini kum ka ILP ka bangil ap ILP mentala ka 96 ka sorkar kam semala menpenurlong hadu menta ka isu sam motor ka ba hadu menta himpat yo idak ai ba ka sorkar kanle ka borar isu yo i ba kamat jing dawa ka jong mentala sambo teligis 6 arangim sem layo bat hakabedeng bat kaji kam sajam ya bikun samla dong kari ka ik ke jongi ngi ba ka sorkar kam sem ale ai hadu menta ban penrung ya ka tin khasi bak tin karo aga kharnit ka bafra ngiwan ya kita gimat jing dawa henre hang nai kilawan kinohikai da ka ba request kiong ba kadon ka kabinet meeting ban ya penbaik kerpang na ka benta ka kam jing kinohikai gina burom ya kata bat lada ka sorkar kamai ya kadagarai ban penbaik no ya katulop jing kinohikai ngingin syong hang nai rengkat bat kinohikai kata kadai ka bangi penmi na kalang ka seng ka bangim kwa syu ba kinohikai ba ik kinongi kin thia asurok hanin ti asengken bamen daga sni lakum no kan mi naga sentu dong CM baun penbai no ya kana kam ka basa jong kinohikai bai je ki jongi kata kadai ka bakmat ka bangibu lang ba ka seng SNM giwa soleran ba ka jela ka jongi ka la poi hadu no put ban pen kamaran ya ka sit hi pro koi hadu baginohikai kita hap mi hamadan kita hap phya kita hap i la jong bi khun ki ni mong chu i khana school han rai ka bangi sausi kalong ba kinohikai ki hap ban i ya lagi jong ki khun red ai asem